Superintendent of Police ka West Garo Hills Abraham T. Sangma hak arpunyo trik jemang ula pentip batang ka wika kes la register persya ya MLA Barim ka Phulbari SGS Matur Mominin haluar ka jingja ka belaja ha ka kendai trik leber ha Cibinang bat ya ka jing ujor ka babut jong UMDC ka BJP Natura Bernard and Marak la shim kum ka jing ujor benrap ya ka kes ka beladan lupa. Lingba ukurwa USP ulaong baka diga jing pensyai kalong ke badan kam kenang ban kiar na kino kini jing sengot hu bakla ne klumar jingmon ha kabaya day ber jing register bon teli ki ejahar halor ka juk ka jingja bat ban pentip ru syaki pai ba ha ka rukam kapadai halor ka jingja kat kum ka jing ong jong USP ya ka joint FIR la mudui ha ka kat pratrik luber arta apun rio da kino ngalam ka GSU na Cibinang bat Phulbari Regional Unit. Kani ka jing mudui ejahar ka kentup halor ki jing keno baya day bat ki kam penjulor ya ka office ka GSU bat ya umotdur ha Cibinang Bazar. Haba pensyong nongrim halor ka di ka ejahar ki polit ka Phulbari kila register ya ka kes. Ki polit ka Phulbari kila register ya ka kes number kat arta arfun rio hapo ka kendon jong ka BNS arta arpulai. Puli lang bat ka kendon jong ka Meghalaya Maintenance of Public Order Act ong USP. Hadin ki pulit kila kem no ya ubriu balasyak keno bat ka jing tokit halor kena kam kadang ya syakmat ulaang. Haba penpau halor ka ejahar bala mudui da UMDC ka Tura Bernard and Marak USP ulaang. Haka kat sao trik yayong arca arpun rio la yok pediang ya ka shiti ka baya day ber ka juk ka jingja haka ni ka office na Bernard and Marak MDC ka Tura. Haka kat rio trik yayong arca arpun rio ya ka ni ka jing ujor la pa sya officer in charge Phulbari Police Station banle ya ka badan kam. Ula batay ba omsyam la register la ka jong ka ejahar. Namar barok ki ejahar bat ki jing ujor ki baya day bat ka juk ka jingja bat ki jing shisha ya ka shiti ujor jong Bernard la shim kum ka jing ujor benram halor ka ni ka jingja ka baladap register lupa ha Phulbari Police Station. Habasat na ka yeng kashri Supreme Court USP ula benram kat kum ki kendon an balabu baik da ka yeng kashri Supreme Court ha ka mukadduma TT Anthony versus State of Kerala and others arja way. Henry SCC Shispa Propway, Bonteli ki ejahar bat bonteli ki kam beman omla ban register lakajong, hakabaya day bat kaju ka jingja. Kanu ka jingtip bahadien kabaya day bat kaju ka jingja, kadon kam ban long shibenta jo ka jing tokit halor kaju ka mukod duma, kabaladap ban register ulaong. Na kaliang USP ula pentik na babarok ki jing tokit baya day bat kati ka jingja, la penlong hapok ka kes bala register kat kum ki kendon jong kaan.